Khublei Shibun ki perlo ki bape ya kani ka khobor ka badai minta kasngi ka Hendru tarik jong benai Jun arhajar arpuwai. Ha kasngi thoding ka bladep ka wai ka actress ka badai na bo katnat environmental. Ka blatip ka teng kum ka juhi chawla. Kala syak dan kuna kum ba arpolak ha ka high court jong kanong ba Delhi. Hadin ba katai ka actress kala kam ba ka 5 generation mobile network kakta shisha ya ka koi ka kya jong ubriu bat ya ka maryang nakadaw ba katai ka 5G kadon ya ka radiation. Henry habangi phai pat shaka khobor kablami ha ka santrik jong benai Jun ar ajar ar phawai. Ka Sorkar jong ka ri India leng ba katanat information and broadcast kala ong ba ka 5G mobile network kan omdon jingya day rum bat ka klam COVID-19. Katai ka Sorkar kalapen bena leng ba ka official Twitter Ministry of Information and Broadcasting. Kala ong bakam don jingya day rum bat ka klam COVID-19. Henry kadai tang ka jingsha yalam bakla hakikatu kaningut kibriu kibla pensap yang ba day leng ba ka 5G kasaudon kani ka klam coronavirus. Henry katai ka trat Sorkar kala ong syusyuru ba ka klam COVID-19 kamla aban im lani yat lani sapryang leng ba ka radio wave. Hakaba bun ba kiri hakaleng jangka perthai kim don ya ka 5 generation mobile network. Henry kumno kitai kiri pat kidang syakta hak klam coronavirus laong katai ka Sorkar. Katai katinat Sorkar kala ong syusyuru ba ladap hiyo sngaw nangno ni don manu bawan ong yapi ba leng ba ka 5G mobile network sadon kani ka klam coronavirus kamut kata klak bakla syabah palat. Hapo United Kingdom lani UK bun ba kibriu kila persya ya ka 5 generation mobile network bat kila thangru ya ki tower haswa banstang kani ka klam coronavirus kadaw kadai namar ba kitu kibriu kisha yalam bakla hakikat tu katningut ki bawan ai awareness. Katai ka Ministry of Information and Broadcasting Jongkari India kalaong ru bangi kwa ban pynshai pajba ba kitu kidetang kijingsha yalam bakla ya kibriu Jongkari India baru kipajba kim dai ban ngop satya hakum kitu kibriu laong katai katanat Sorkar. Katai katanat Sorkar kalaong syusyuru ba bun ba kiri hakaleng jongka perthai kiladep ban pentrai kam lani pendon kam daka 5G Henry kitai kibriu kidang don hakamet ka basyaj baklan bat kim don kanu ka jingshi tom lani ka jingshakta hakatai ka 5G. Wat ka World Health Organization ru kalade ban pentikna ba kam don jingya de rum hapdeng ka 5G bat ka klam coronavirus lakam bat laong katai ka Ministry of Information and Broadcasting Jongkari India. Tangkine Khublei Shibun.